Kublish wini fibro session part. Te hakane ka video ngasna khnang namar ba kidon ki kerteng ki baja haka jaka jong ki mi de ki we ki kerteng phi ha jong ka kabade jong kapus driver fireman. Ringkar bat ki proof ngan pen iya phi hangne sampai hadu bakut ka video kumno ki yo da ki ba khamduna mak ya ki ba he mak. Namar ba katkum kane ka notice ladap tho ba the list of eligible candidate for personal interview is drawn on the basis of total marks obtained by candidate in the physical efficiency test, PET, and written examination. Kilang kan shimmi gini artali. Kamdon cut off kanon ngai kan shimmi kiba highest mark total marks. Te ki shimmi gini ar te hnrei kidon haga driver fireman kidon kumba saungu de kiyo da kiwe hajaka jong kiwe mo kamak smaro khamhe ki kini kiwe ki bomyo mani kibayo. Te sampai jika ni ke video ngan pen I syai phi naduk ki tarik bomare naduk ki baro ki proof wan pen sisa namta kane mo te kane ke di kalis jong ki ba pas ya ka ki ba mi hakalis jong ka personal interview list mo te ki ba mi ki don ar phokhandai ngut na baro te kini ki biang jong garo kategori ki biang mar ba ki don tang khandai ngut ki yo betang khandai ngut kadon khadoi pus ki don khandai ngut ka biang jong ki order STSC kategori ka biang giyo arngut ki arngut giyo ta arngut ka biang te ka jong ki khasi kategori mo te ngala pan khain lut baro ki marks philawan pe ngne ngala pan khain lut baro ki marks nadu banikong bar ter te yo asbak knai pen reu knai pu ar te ha do hangne sapo bade mo hakane ka pat kine mo kine sangut bakhasan bakhan reu khat phra bat ar huai pej bhag ini ngan sapani bat gi bari bani hok pada khatsan rock kista khabani uyo ars pasa panreu noge gabyang jun star welling don ongla yo ars palai pisau kini gede khasi kategori la sure be bedegi khasi jenta kategori mo te first jevel lalu ars paru fra badu mol markston linkhoi ars pakhat fra kini ki ba kham he mak kini kinang don su mo kini sangut te ngan pani ep ki ba yo kham he mak kini te hangne ki bai khame mak pai ars pasan phenreu benibet kharling do yo ars pasan phenreu I klemi ekalis fer di bran nongklau yo ars pasan psau I klemi ekalis shaprang wel sokia ars pasan phau san phar I klemi ekalis nebanson lingdo ars paso phra klemi ekalis achievement yakai ars paso phra I klemi ekalis ter te hangne ngai shim tang phrangot mo marbang te waspa sau pho ars pa sau penru yo andre kiba ars pa san penru kimyo kiba ars pa sau phra kimyo pelai kalong kumne mo te nadu katarik mare mo ba katarik mare kadai ngan pani hangne jrong kadai jong ki driver fireman kadai khatnyo tarik mane khatwei arjar phoi bat life tarik khatwei arjar phoi tengla check thik pa thik yegine gi date jong kine baro ar ngla check la be jikirteng ngla penbiang te ngasyam ngalap ba kini ki sangut ki khamyo dunamak ban kini ki we bade te namar katkum katukan notice ki ong ba it based on the total marks of physical efficiency test ba written examination te balai kini ki bayo dunamak ki yo hajaka jong ki bayo hemak bade te kini ki sangut kan ba mo kini ki bade ban yo hok te salek mi mapi lane wat jingyarap nang nagi sang bahlang nang no bat ki proof mo phabra bat ki proof screenshot iki bari ben screenshot peni iki be baro lej po pts lej kali balai ba phimyo ba phidei hok banyo phya ban lej ban kali namar ba it is basis on the total marks kinam base yakano kano ka base be total marks bat balai phimyo phya ban lej wat jingte phangtu kat ba kanang biang kapor mo wat nom susngap wan nom ei phipia don kuma sangut ei kini ki weru sapok kinang don biang telada kishim tang khat phrangut na ki khasi jaintia lada kishim tang khat phrangut na khasi jaintia kutba nakini sangut ade benyo ada kiwe maru garu ki kimdon ki don tang khnai tekla yo tang khnai ngut hi te thama khasi jaintia bade lada kishim tang sangut hajaka jong kine kishim tang khat phrangut hajaka jong kine ki benyo ade kine kiwe bade te ghaban phiaban lejan pan jing sai na po police department ka bade po pts ngathrai phiab lej hang tu rengkat ka jing sanan lang jongno phiaban lej rengkat ya kenduk lang haju mo kiba kini ke bade hok ban yu te phiaban lej bat ba phiaban kali balai ba phimyo ba bat ba phi kham he mak ma phi ban ni kini ki we
te namta kitu be kwa ban wat dia kajing sai phila ban page hapo ka Meklia police website late nang tu te phila ban check nang tu ka date of running pet ka de khanyo tarik ne khatwe ajar huwe ba de ka written examination jong ka drive remen rola de upload hapo website phila ban compare igini ki katang ada bu hangne phila ban check la ka de sisa ne am te kini ki badai hok banyo ki sobha ban lech kat banang yang por kat ka jisan lang jongno ban lech kali namta kane ban wat jingshai mo wat nom sngap lech ban kali mo shithap komne kami hab ban shithap daki ba nomor ba kem don kano ka notice bong ba hapshim kutam ta based on total marks te phidon kam ban lech ban wat yiki jingsisa namta kane